megalayapost.news UMLE ka nongpo uba Meral Bones EM lembat kino yalam ka senjuk kirang ba Katolik nongpo parish menta ka singi kilale banjurim ya ka jingpen kre na kamta ka jinge seng jong ka jing kendu bakat nyau ka seng rang ba Katolik Shillong Archdiocese ka banlong ha ka kat pra bakat kendai tarik yayong arajar arpun rio hanongpo parish ha ka ni jingle jurim ya ka ni jingpen kre pen krum na lor ba Meral Bones EM kum UMLE ladon langru u parish priest ka nongpo parish Father Peters MLE presiden ka seng rang ba Katolik nongpo parish uba Vincent EM lembat kiwi kinong yalam kani ka jingle jurim kalong ban pej ikijing duna baha ban penbyang hagani kijing seng kiseng rang ba knang bakan long kabaya be ya renti bat kabajom hakabana kalyang UMLE ru ula ai kijing trilang ban penlong ye gani kijing seng ni kijing kendu kiseng rang ba kasilong Archdiocese kan long kabajom nakalyang ba Vincent CM ru kum presiden ula khot lawe ya baro ki para rang ba bat kiriu ngai kabalang Katolik banya poi sagani kijing seng knang bakan long kabapu bupieng bat kabajom na kabanta kirang ba ni nakalyang jong ka seng rang ba nongpo parish lengba kane ka kubor ni khot sngobhaya baro ki rangba jong ka East Khasi Hills but Ribhoi district bakin bapinewan sya kane ka jinyeseng ba jong ka Archdiocese ka jinyeseng ka bakat nyo jong ka senjuk ki rangba jong ka Shillong Archdiocese baro kowe ti ngi khot ni wer sngobhaya phi bapinewan sya kane ka jinya sengba jongi kirang ba kaba long ha ka khat phra bat khat kendai tarik jong ubnai April kendiat ak bidei bat ka parking ni ko ban pentip ba nakaliang jong ki paris bon than bernihat na kadhor na tengah bawaya lenti na kitu ki na room kin sobhaban sange bech ki bentra jong ki service route ki basharum kinsa don higi delicate ki ban up bat ki bawan nan nengru kin sange hati service route baru aliang khamtam ki bos ki bahe ki nomon rung shane sha benta jong ka parish nak benta ki delicate pade ki benwana du ka singi sajan kin sange be sha kini ki atli ki madan school jong ka higher secondary but secondary school jong ka St Paul's na ka benta ka parking bat ki don ru ki jaka yo step ha ka bangi ki volunteer jong kin sa penbek di hak bedai kene sa chisin na kaliang jungi ka sengrang ba nongpo parish ni ai ka jingkit bok kiruyang ba phin ya poisuk poisan klem kono ka jing klem kono ka jing ma jing besau kan ti ya jong phi ni kermen ba phin bleu ni ada rengkat bat phi ndor rengkat bat phi bat philah ban poisuk poisan ha kedeka parish ke jungi megalayapost.news